Kular ka ri Amerika, ka ri Israel bad ka ri Spain ban ïarap ïa ka India halor ka jingshah thombor ha jinglehnoh hapoh Pahalgam. Ngi la pynpaw ka jingsngewlem halor ka jingshah thombor kaba shyrkhei kaba la jia hangne kaba mut hapoh Kashmir, Pahalgam. Kane ka dei ka por kaba jylliew. Ngi ïeng bad ka India, ka long ka por kaba kongsan bha. Bad hooid ngi la ïakren ïa kiei kiei kiba ïadei bad ka jingsngewkhia lang, kiba don ka jingïadei bad ka jingïaleh pyrshah ïa ki kam lehnoh bad ruh kumno pynkhlaiñ ïa ka jingïatreilang. Ngi don ka jingïatreilang kaba khraw, ngi long ki paralok kiba khraw. Ngi khmih lynti ka jingïatreilang kaba kham bun ha baroh arliang mamla ha ka thaiñ bad ka pyrthei baroh kawei, ong i nongmihkhmat jong ka Israel, Reuven Azar. Na ka liang ka ri Amerika pat ka la kular ban ïarap ïa ka India ban thwet ïa ki lehnoh kiba don kti ban thombor hapoh Pahalgam. Ym tang kata, ka Amerika ka la kular ruh ba lada ka India ka donkam ïa ka jingïarap kaba kham bun, ka Amerika ka kloi ban wan ïarap ïa ka India ban ïakhun pyrshah ban pynduh jait noh shisyndon ïa kine ki seng lehnoh bad ïa kito kiba don kti ban ïarap lane ban don ryngkat ha katei ka kam thombor hapoh Pahalgam. Na ka liang u Narendra Modi haba ai jingkren ha ka jingïalang paidbah ha ka National Panchayati Raj Day hapoh Madhubani hapoh Bihar, u Modi u la pynpaw biang ka jingkut jingmut jong ka jaitbynriew jong ka India hi baroh kawei ban ïakhun pyrshah ïa ki kam lehnoh ba kan neh beit, ym ban sangeh. U la byrngem ruh ba ka India kan bud dien bad pynshitom ïa uwei pa uwei u lehnoh bad ki nongkyrshan jong ki. Sa shisien pat na ka liang u Azar, uba dei u nongmihkhmat jong ka Israel shapoh India, u la ïanujor ïa ka jingshah thombor jong ki lehnoh hapoh Pahalgam hapoh Jammu and Kashmir bad ka jingshah thombor jong ka Hamas ha ka 7 tarik jong u bnai October 2023, da kaba kdew ïa ka jingïasynriem ha ka jingthmu jong ki ïa ki riew paidbah bad maham ïa ka jingtreilang kaba nang roi hapdeng ki kynhun lehnoh. Une u nongai ktien jong ka Israel shapoh India u la pynpaw shuh shuh ba ka jingshah pynïap jong ki nongjngohkai pyrthei ha ki lehnoh ba don ka jingïadei bad ka Pakistan hapoh Pahalgam u la pyni ïa ka jingïasynriem bad ka jingshah thombor ba ïalam da ka Hamas, ka la pynïap ïa palat 1400 ngut ki briew hapoh Israel. Bad ym tang ka Israel, Amerika lane ka Spain kiba la thmu ban ïarap ïa ka India, hynrei na ka liang ka ri Russia, ka ri Australia, ka ri Saudi Arabia, ka ri UAE, ka ri France bad katto katne tylli kiwei ki ri jong ka Europe ruh ki la pynpaw ba ki kloi ban ïarap ïa ka India ban ïakhun pyrshah ïa ki kynhun lehnoh kiba don ka jingïadei bad ka ri Pakistan. Bad wat ka ri China ruh ka ong ha kane ka por ba ka long ba la kloi ban ïarap ïa ka India bad ka pynrem jur ruh ïa katei ka jingleh khlem akor jong katei ka seng lehnoh napoh Pakistan ha ka jingpynïap ïa ki briew kiba lui lui kiba dei ki tourist lane ki nongshangkai pyrthei hapoh Pahalgam. Na ka liang ka ri India sa shisien pat ka la byrngem ban ym pynjaw wat tang shi drop ruh ka um na ka wah Indus ban ym pyntuid shuh shapoh ka Pakistan. Te tang kumne namar kane ka khubor, ngin ïa ap ïa kiwei pat ki khubor. Subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohsngew, yn dang la upload ïa kiwei pat ki video. Khublei shibun.